Tagas ni nginshim nakakot home science ka chapter 7 ka bakren syapang ka health lani ka jingkot jingkia jongi kumbang ilatip ka jingkot jingkia kadai ka spa ba jong ubriu kadon ka jing ong ba health is wealth te habangi kren syapang ka jingkot jingkia pidei ban kan mau ba rabor ya ka definition kabala tip shitlup ka prathai bat kaba ni shait pennon kambha lada ka wan ka no ka question ka bakli define health. What is health? What do you know about health? Pidei bet ban code ya ka definition ka ba ai da ka WHO te ka WHO ka define kumno ya ka health ka ong ba it is a state of complete well-being of physical, mental and social well-being, not merely the absence of disease. Kabamud bakata ka jingkot jingkia ha kamet jungi kamdei tangba tang kanlong tang ha kamet lani tang ha benta ka kli lani tang ha ka benta ka jing yadai parabriu ka jingkot jingkia ka papura kadai bandon lang yakini baro kamut ka jingkot jingkia happy haka met jongpi haka kli jongpi haka jingmut jing perkhat jongpi jing perkhat perdan jongpi bat kumjuru ha ka jingnya dei parbriu te kane kadai ka chapter ka bakren syapanga jingkot jingkia jongi bat kumno bangin sumare la ka jong ka met kumno bangin la ban peteng lani ban im da ka jingkot jingkia kadon hakakti jongi bun sin hooj kidon ki jingpang ki bangim la ban yale persya eki kiwan hangi barabor pause haba mangi ngi pikir ka bam kadi ngi pikir ka tien ka thli ngi pikir ka rukom imrukom man kata kanno senyang shi bun naga benta ka jingkot jingkia to kin ngin peteng menta ki kita ki factors ki ba wanra lane ki kita ki daw ki kita ki lat jingwan ra ki lat jongka benta jongka kot kia ha ka ba la banyarap yangi ba ngindon barbor ha ka met ka phat ha ka jingmut jing perkhat bat ka jingya dei parabriu ka ba klan bat ka ba kot bakia factors affecting personal health ki kita ki factors ngala sait batai pi ngala batai teng em factors of food, factors of balanced diet, factors ki kita ki factors mudo you factors kajing kentup lang jong kita ki jing bam jing di kamtam de ki jing bam jing di ki bakta ya ki bakta ya ka jingkot jingkia jongi tementangin page nengkong kumbang ong mene kita ki factors kidai ki don ki de kita factors nengkong factors kidai balanced diet and personal hygiene habo ong balanced diet ngala de batai pi chapter ba matru balanced diet mudo you balanced diet kabam kadi kaba kabatei kabapura om man la shiliang habo ong balance kamut lada phithau jing thau shani shiliang rak dei ban piang shani shiliang kadai ban longkat ju om tang bangi bam man kadang hendai ngi haban bam shibun ki jing bam ba kan long balance ba bangin yo lut ya kita ki vitamins ki fats ki proteins ki minerals ki carbohydrates ki sugar kum ta ter ne te phin pet kum ha hakatuka triangle hang tu phi eu hang tu food pyramid phi in em tu ka food pyramid tu in em don you hapot ha tu do katuka the base kemudian hang ba he do don you tu don uruti don ukhau don uata don ukeu kum ta ter ne te kamut katu kedeka main food jongpi ne kaja ne yang ngibam da kaja te katu kedeka jingbam ka balong sustainable food yangi ne ka bakersyam ka banengkong nongkong tangbam biang kan tamangin bam tang kaja sudah
empat biang. Empat biang tang kaja sudah ngide ban bamro iki ketu ke ba haka baar pada ketu ke pyramid kerdan baar kerdan ke tu uso bat ngide ban bamro yaki jur kiso mde tang we uso ban bamman kasngi bro sisnem kiso ki babhatam bat ki jur ki babhatam mangin bam kidei ki seasonal fruits, seasonal vegetables. Pidin kan mau na em ke seasonal food and seasonal vegetables. Ang kan mau na em. Seasonal kemud ki bami haki ayom beper ken. Pet komenta por barang por kelang kumning yok bagi jur yung yok bagi jur sla. Dem dai ki jur jerngam. Dan ki patao. Pet ki jur ro ki don la ki jong ki rong. Hapet ukubi rong ayu. Rong ayu kubi. Na jerong ujar ngam deh, siapa pada ulah lah kamli. Dem deh, hakatu sisi ng ukubi ubahana mentaka kajabing pila da pipia jab kubi ar liang kum tu na pedeng pindapet ulang kum kajabing jongi. Dem deh, bantip uno ujur lane uno uso ubantai bantai ya kat met jongi udon kum jang kam ju hi kadur kum kat khot met jongi. Ukajor pat ubahai ke ada piot pelon kum tu ni ukajor piot kum tu na pedeng pin pej bha ulong kum kan kapelok mat jongi. Pila set pej. Ha? Apanya? Tu sok sau pala di piot ar liang kum tu pin pej bha ulong kum ni do nut jongi siapa. Te kemud ngam dan kamman ong i piu bahana mentaka den dai pila tib lupa da kajing seriem jong ulap utit. Dan em tu tib pelon le da piot ulong kum ka skol. Te kemud ubahaya ka skol. Ubaharo ia kajabing udeu anti kanser. Sto udeu anti kanser. Te kita kajing bam bangidai ban bam ki ngong ipi nengkong sustainable foods yang i sustainable food ki muka nengkong kadeka ja iki wei pat ki bam atta ki bam paratha kunta terter ki bam la ka jong ka benta la ka jong ka rukom bam ni shani hi ngi bam bai da ka ja den de te ka baar pat ka kerdan baar ki so bat ki jhur ki so bat ki jhur ki batai bat ki ba long ki ba dan kam bhayangi ngi ban bam ki seasonal fruits bat ki local fruits organic kemud ki bombo dawai balai ki mlong organic ki wei pat ki ba pithiet na yau ki ba ra na wei kum apple hatu long organic na em long organic balai ulawan na jangai ki la habbu da sibun ka dawai ban preserve lane preserve mud ayu ban penek pensa ban wan ra slu shani ulawan na du na jangai ne tendai do organic fruits bangi yo hang ne kum o so priam den dai kum so priam kum o so unu so he pi ong yu pomelo so he utu so ba den dai te so nyam tra ki don bun ki wei pat ki so trun ki turu bami hak per jongi le bami locally bami shani hi sejan jongi sak per jongi kemud kilong organic. Te hadin nang tapat ketuka pyramid nanti ke kerdan ke ba laipat ke ayah ke ngidon kamru ban bam ya ka do ya ka peleng ya ka do kha ya ka dun te man ka sningin yo ne la kum ka jing yo jing kot jongi man ka sningin bam do ngim yo man ka sningin ngim dei ru ki bru ki ba pen melien ban di dut ngam tip ye phi di dut man sngi em ne tang bangi hab ban wat lat ken kini ki ai ki protein ne ki protein ngim dei bang yo ana ki do ngila ban yo ro na ki pulses and cereals ha ka tu ka chapta ba shakmat na batai pi te ha tu ha kli do pa de dan ka ke tu don wei tu kerdan ukit ka ham tu dei ba phi hab ban bam ki handai phi hab bam ki jing bam ki badon ya ka ka shini ka ajing klanya pi dei ka ni ka shini ka tu ka refine ka ba pidi sha shini ka mut piyo na ka na ka jagri gur nai kan mana em jagri umi no na ka mithai mi na na u pai te pi hapan bam da ki sweet potatoes piyo ya ki sugar nam tu ki balong organic na ki so bun sin mi yo na ka kaj ru mi yo na ka kaj na ki so kum ta tet te kita kidei ki jingbam ki ba mangingi don kam nganom let bit by bit tu line by line pisa sapuli hi gitu nomor kita kideki ba ke jenon kampai yang tu the energy required for an adolescent underline that one the energy underline the energy
page 112 book 1 te nang ta pade pin underline itu the energy requirement for an adolescent pidang dai na adolescent mapi ki adolescent ki ba khat khandai snem chapo khat ar snem chijrong khat khandai snem chapo ar pau snem chapo ne pidon kam ya pe teenage boy adolescent boys kamut namta ki khna senrang is about 2400 to 2600 calories, whereas for adolescent girls it is 2050 calories. Mano ba khamnon kam khambon ka jingbang. Shinrang na kan thai. Ki shinrang ki don kam katno calories 2400 to 2600 ki kan thai pat ki don kam 2050 calories. The food pyramid depicts the different calories of categories of food and the quantities that we need to include in our diet. The underline ya kato pindaman kan mau da kikli pi shapangka calorie. How much does the adolescent boys require in a day? Require the calorie required for his well-being, lane for his body. Karno don kam 2400 to 2600 and for adolescent girls to 2050. Tengin pada ka kategori baar lane ka factor ka baar ne ka babi ka factor ka deke ka ni ka bakan thup chapang ka ka ba penlong ya ka jingkot jingkia personal health ne ka jingkot jingkia jong ka ni ka baar pada ka deke personal hygiene ne personal hygiene kamu you personal hygiene mud you asyik kuliah health education kan mau mana you personal hygiene personal habong personal kadai jong na kamut kadai jong pi na mentai la di den dai kadai ka met jong na habong hygiene kadai ka jing khut jing pli okay personal hygiene kadai ka jing khut jing ka jing khut jing pli jong pi ha ka met ka phat ka jing mut jing khat ha ka jing long briu man briu jong pi kata kadai ka badon kambha ba pindon ya ka ba pin yo ya ka met ka bokoj bakia tongin puli lang ya to health and hygiene go together tong an explain ya to health and hygiene goes together kamut ka jingko jingkhia bat ka jingkhoj ka ya rengkat Mahatma Gandhi ushajong cleanliness is next to godliness kamut ka jingkhoj jingpli jongpi kadai kaba ha rengkat bat ka ha rengkat jong blai okay ka jinglong blai la ni ka jinglong khut jong pi te kamut kata ka jing khut jong im dai tam hakamet mdai tam hakamet ka de ka jingmut jong pakhat jong ira ka de ban khut lada ka jingmut jong pakhat jong ka jaklia pi pakhat mud ayu jingmut jong pakhat ba jaklia shu pakhat sniu ba iki wai shu pakhat sniu ila de poi heyeng na diru shu isi ila de pakhat ka ni pakhat no mangan penship tom ila de pakhat kum no ngan le ben ila de la ngan pen yap ila de kata ka de jingmut jong pakhat khut jeng ba jaklia ne la ne shu pakhat ba kum no ngan yo sho la ne ngan yo lor ni la ne ngan yo pen sniu ya ki wai kata de jingmut ba khut jeng ba jaklia kita ka de jingmut ba jaklia pitip na kita ki deki ba kham ayu kham don jing ma shu banya ka jing jaklia ba shabab dem dai ne ka ba kham don jing ma ka jing ko jing khia ka jing mut jing prakhat ne ka jing jabo shabar jang ka met jing mut jing prakhat ka jing sngaw jong ni nei pet ken mi pishbo de pim sum ro shte yo pilas ngo jabo he tang ba shumut dur ma pim ta ro shte yo pi dom brio be Jayu ipi. Pi dom mana dom sta bandam me shu tim sang kitu kitin sang rak kitin jakliang ya na kitin jaklia tega de ka penjaklia ba ya jingmut jum perkhat ya men sim jum pi jayu ha bakut sa paisa ka di kian sa paisa ka di drugs bale mlaksha shu ya la di dem dai ne tega tu ka de ka jing jaklia ka ba shapo bat katuhi kaba kham don jingma kaba ma ba haka yaka kot ka khia jami langsung thu ne ndei tang kata phide ban longru ki ba khoj ba khia haka met ka phat jongphi kham tam mangi ki khna kan thai
đêm đây ngam nghĩ cái khăn nạ cần thấy nghĩ khám đòn cam su ban pen khôi ya là đi ban ya cái khăn nạ sinh răng rồi bale nghĩ poi benai đêm đây nghĩ poi benai hapor bo poi benai nghĩ đêm ban sạch barabor nghĩ đêm ban sum barabor phi sẽ long này ban sum por poi benai long don ki brio bom long sum nama da ki sum em tam da ki sum de tha ka ja no ka kut no phi long này em long nilai phi refulness nilai te haba kamet jong phi ka sha na madon ki priu ki bom long man sum ki bom long man sum phi de ban sum man kasni bujli ki pat jong phi ha chaka ban penon kam itu ki pat ban yo phi persyang man penon kam da ka jan ka bakhoi na marbale ki tu ki pat sim tik kishna kam no teng ki de ki pat ki bala recycle phi em dele hospital ban khoi tang khandiap turu ka jingmong khandiap tu ki sat penon kam si bun ha tang khat nanta ki bread no ya kitu kim shuthang re ki recycle ya ki okay ki recycle ya ki laban shna khamtam phithir kitu ki pats ki ba khamta ni tingin wat ba ki ba khamtat na yo dem de man kham save pisa tamba kitu let's see kim long save ken ya phi ma phim long save te phi le no penam kam da jan sat ba padam ba penam kam da ka sabon ba biang ka jong ni shene ka biang khoi sat that ba ka sni ba ki yap ki nyang te le khoi ba tangin pe ki ni ka da kan ni ka contain hygiene ka wan na e pa ya ka tu ka lain balai the word hygiene comes from a Greek word hygia that means goddess of health. Please underline that line. Kawan na ka ni ka contain hygiene kawan na ka Greek word naka contain Greek ka ba ong gumno hygia kamut ayu kata hygia kamut goddess of health kamut ka blei jong ka jing ko jing khia te la kan mau na ementa hygiene ka de ka blei jong ka jing ko jing khia ka blei jong ka jing ko jing khia na ta ka dau kata ka jing le khoj jongi ka jing le khoj ha ka met ka jing le khoj ha ka jing mut jing perkhat ka jing le khoj ru ha ka men siam jongi ka mun itun khoj ka men siam jongi ladang ni bakla kum ngi map no nang tangi per ni yang biang ni persyang biang da kum wei pat ni persyang da ka babha biang te kata ken ka dei ka jing mani blei jong phi ne hygiene is next to godliness cleanliness is next to godliness but kani ka contain hi kamud ayu kawana ka contain Greek hygia and kamud goddess of health hab ong goddess kamud kablei jong ka jing ko jing khia te phi sale ka tu ka activity 3 in common practices to remain healthy so what persyang man sung thu but persyang man wat sale ka tu your idea healthy habits okay but ham tu suggestions ki lai brush your teeth cut your nails take bath daily takitu kita ki bakila ai lupa suggestions by adults mentapat kat kum ga jingmut jong phi kat kum jing sung thu jong phi ka ida ka jing ko jing khia mentam na la batai phi hang ni kila ai tang kham tam e ki bun ba ki batai ban ko ban khia ki ai da ka e ki on eat nutritious food take bath daily kum ta ter hanre ki claim mention pada bangin penlong ki ka jingmut chu perkhat jangi ka baklan kum ta ter tem dai then em te kitu kin phila ban tho ang tu okay te puli kitu harum pa yang tu pengin petang kitu ki dak sau there are some simple activities in our day to day life that prevent infectious diseases these activities regular toilet habits mun ayu regular toilet habits kabamun phihap ban le chano phihap ban le toilet man la kasngi le pan khana am dai ban la sam man ta to ngan salit la shai namar bele kamet kahaban penmi no ya kitu ki energy lene kitu ka jingbam ka bom don kamshu ka bom tai lada phi e be hamet ka kala bi kala ka thau jingpang ne ang tapat washing hands before eating mudoyu sat ki kiti jung phi shwaban bam hadin bala de bam ro mju bathing regularly and wearing clean clothes te phi de ban sumro man ka por lene man ka sngi khamtam de shit de ne khamtam de shit phi de ban sum man ka sngi dapat pinpongro ki jan ki bakhui then cleaning the teeth umdai taman khoi tang o tangka benya pem khoi dre ki tili champi kan udon utiar ba
phila ban yo na yo ubala ban krut yo trili jong phi kham tam man step ne te min mir ru barabor ba da phi kwa ka bniat ka ba ka bniat ka ba khoi ba phin bio ka jing ko ba phin nom sha bam khnyang phi de ban shoot niat min mir namar balai min mir da ngi de bang kisa kitu ki food particles ni ki jing bam barit barit chini kendong bniat kitu da kisa mir jayu ki pen put ka bniat jong phi pen kelak khnyang te ting hisang ni de ban le no and let them know. Brush your teeth twice a day, morning and evening. Okay? Then wash hair, cleaning eyes, ears and nails. There, pideban sat yikis nyu jongpi nang tapat pun koi yiki kemat jongpi yiki skor jongpi bat yaki tersimru kumju. Nang tapat ke ide ke benta jang ka factors lani ka benta ka ba ya lam sha ka jingko jingkia bapura jong ka briu lani jongpi ka sakawai pat ka domestic hygiene. Muda you domestic hygiene. Hami ong domestic hygiene kamut ka jingkut ha yeng hasam. Ka jingkut ha yeng hasam pitang supaya gitu kitiar tu kadur la itu nem. La itu nem. Te kamut ka yeng kasam jong rekam dai ban smautung dat bam dai ban supelang tu berat hang tu boy sakiskan bu kelumar kitiar kitar ka jing tia jing dam ju thap ju san ju sum te katur kawan ra sibun ki nyang ring pang kham tam kanala jong ni dai kanala ka jakatut ka deban khiang ka surrounding jong ni ka deban khiang bat ka deban khui. Then after that food hygiene mudo you food hygiene ban ka jing khui ha ki jing bam jing di jong ni te walada ki jhur bangi thunghi nak perru ngimla ban tip la don ki khnyang don ki ta don ki peleng khnyang ba per hang tu den dai te ngim chuan ra nak per ni set bet ni set sat chwa kham tam menta portlang ni bam ki jhur in ngin hable kumno bun sien ngila dang ni bam lada fisher ki yap non nem gitu ki peleng khnyang den dai ki yap ki peleng wi ki peleng khnyang habang im sher ni bam bet pat te kala ban rung shakamet jungi ba kala ban thau jingpang te phide ban side bham de taman side tang ka bu ba kamlu khndiat la ocean rai khndiat bakin diap kitu peleng khnyang pedam shwa khndiat do ocean rai la ne da kamlu tang shiphang kitu ba peleng khnyang ba mla ban yo ida khman ne ki don tu posla na da phila pedam tu kan phila long sif ke ban bam ye phi kum kadut ndai ban di dut in phide ban da shet te ki jingbam ki bala ditha ngala de batai kini la de batai sakmat ta kadam le chode line by line okay phila kan mau emang ngila police fangini food and nutrition ne te kum kan dut phide ban shet ki jingbam ba ditha phide ban khlut biang de ha oven khlut ba biang ha po ding ai bakan nam ba biang de man shus ai de ban nam bale la da ditha kum tu la don ki germ sang tu la ne ki microbes ki peleng khnyang ber ki bangim la ban yi te lada ki shus ai gitu ki peleng la longkum ba shupen sa ki bakin thai bakin khakun gitu peleng ne tengi de ban penam ban biang ki nang bakin ya ban yada ban laj naga jingpang jing sitom la shai ne em tu te kani ka chapter ka bajrong bha te menta ngala phia ya ka haki ar benta ka part 1 bat ka part 2 te kani ka part 1 kala kut hang ne bat shwa ba phin le cha ka part 2 ngakwa ya phi ba phin sa nge shiphang phin pe biang na basdang ha bakut ka ka jing puli lani ka ka ba phi la ban sung thu lani phin kan mau na kani ka chapter na kani ka benta ka banang kong bat smu bha tho ya kitu ki ki ba ma phi phila dep yo na kani ka benta ha po comment box baling pha ya phi ban tho ha po comment box namar ba haba phi tho phi puli arsin haba phi tho phi kan mau khambha ka register ha ka jabing jong phi khambha banya ka ba phi shupet kumtu shusngap kumtu kan mau ba kani ka de ka class kam de ka jing shupet kai te kan mau ba phi de ban plet jingmut bat mde ban sa ngai hangni pet biang sa kani kapat tu bat ki weiru ki subject ki weiru ki class phidei ban ya lengba ki ni bat kumju wat klet ban le ya ki exercises te mentahang ni ngakwa ban ong ye phi lada phim pat subscribe sungba subscribe but on your own notification namar balai kat banga upload ya ki new videos pin yo bet ken hang ni kan wan bai hapo kan notify ye phi but pin nom du kanu ka class ka banga dang shim tengan persang ban le shu sakiwe ki chapter nangba ma phi ki tu ki bom yo ban wan shim menta hapo class lengba
haying jong pi hakapor ba philat por hi phila ban snap bat phila ban le kumju kanmau balada phi tre shitom hi khna phin nomdu ya usso obabha wat lada phi duna katnu katnuru phi jinjar katnu katnuru kajing start bat kajing tre shitom kan yalam ye phi sha kata kathong ka ba ma phi don te wat nomdu jingkermen wat nom jaitu tre shitom bat yai minot thop